long shisien ban shim ïa ka channel ka jong ngi mo, te mynta ka sngi ka dei ka sngi U Blei. Te mo, i la dep ong haduh mynne hin men ba leh shi leh video mo, te ma nga pat nga khlem pynleit jingmut re. Ngi shet jingshet, shet jingtah. Te ka doh sning bad u soh lah. Te ka jia ngi shet, mynta ka sngi ka jingshet jong ngi ka long malu mala, simple. Dei ne ym dei ne? Te ka jia ngi la dep i jali sha doh. Jali. Jali. Te ngi la dep i ka jali, te ap ngan pynei phi sia. Te peit ka jali ka la i. Te ka mo ngi shet. Te ngan pynei ïa phi sia peit, ngi shet jingtah kumne kan. I nga khlem ïoh mo ban pynei kumno ka rukom shet nyen. Kham shet ma nga, i shet i hynmen jong nga. Hynmen kynthei jong nga. Te ap mo. King. Wow. Ka doh sning bad u soh lah. Mo? Ngi shet simple, right? Simple. Malu mala. Kane pat mo ngi shet thra, shet ban pynrngat kum ki thra, shet, ym te phi sia phin ïa ong kumno, ba shet, haba shet kumne, ngi shet no, tang ba phin ïa ong kumno. Ma ngi shane te ïa ong ba shet thra, mo. Te i bang bha, te paralok. Peit, wow, kane dei te peit, uff, jingi bang te. Mo, kata shet malu mala te, shet simple kumta. Ngim ai jingshoh, ngim ai ïeng ra ne. Ngi ai beit tang shielmit. Shielmit. Mluh, piat, kumta hi. Soh lah mo, ngi shet ne. Ka long kaba i bang, haduh katta katta. Te paralok, sa peit ïa video jong ngi haduh ba kut. Te nga te la dep wan sha mynne mo, mynne mynstep ngi la wan mass. Te phi tip mynta sngi ka dei ka procession jong ka Maria mo. Maria. Jong Maria. Te mo, la wan mass ne em? La wan no? Ine te kham wan re. Te mynta ngi leh shuwa, mynta ngi ïa khoh sa u soh lah biang ban shet, ban shet. Eh? Ym jubab re, mut ban shet kumno, tangba ngan shu pynkhoh beit, shibit da la shet, ngan shu pynei pat, i shet eng, i shet kumno. Te i video jong nga mynta sngi in sa long ba lyngkot namar ba ngi shet malu mala mo ine. Te ym pynei phi sia. Ni wai song ei mo paralok, nga sngew kumba nga la mix kata ka rukom kren jong nga ine itu kane Khasi. Te wat nym ïa sngew ei ei. Paralok, nangne na ïing jong ngi ong ïa ei bha. Ïa ei bha nangne, nga te mynne mynstep nga wan ïa mynne mo. Te ite ngi duh ki shong dukan ti mo. Te peit ka ïing jong ngi pyrshah beit. Jubilee Memorial Mini Stadium. Te kane kawei ka la kheiñ bniat ha shri. Ngi lui la kheiñ te. Nga dang kheiñ te ngi. La wan ka. Mynta u sniam soh lah jong ngi um da long. U sniew bha. Um da bha re. Yes, yes, yes. Ha ong S. Ïa Korea. Ong H. H. Ong S. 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 Tang ban kren ruh ym lah shuh ine i bnet. Ine i bnet nga la khih. Heh na. Kane kawei ka khynnah ka la pynei ka bniat la jong ni ni ni. Te. Ni jingkong. Ba briew cabinet. Blei u Israel. Ba u la wan shuh. Peit paralok, la sdang ka mass mynta mo. Nga te nga dep wan mynstep kaba 6 baje. Ki nongrwai ruh kiba best choir. Ki dei kiba pynhikai jong Bah Smon. Smonson. Bah Wildison. Khamtam choir jong ngi. O Blei Kynrad, kyrkhu kyrpang ïa kane ka sngi jong phi. Lyngba ka jingshait ba don bor tam ka mei bneng ba ïeit jong ngi. Kyrpang ïa kito ba la ñiew kyrteng. Ka sikha jong ki kiba pang ba shitom bad kito ba la khlad noh kin ïoh ïa ka jingaiei jong U Blei. Buh la ka jong ka jingthmu ha U Trai Jisu ha kane ka por. Ko Blei ba don bor baroh bad ba im junom. To pynroi ïa ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit jong ngi. To pynlong ïa ngi ban ïeit ïa kaba me la hukum, khnang ba ngin long kiba bit ban ïoh ïa kaba me la kular. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im ba synshar ryngkat bad me ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Na ka kitab u Sirak. U Trai u dei u nongbishar. Bad ha u ym don jingleh shiliang. Un ym leh shiliang ha kaba ïadei bad u baduk. Bad un shahshkor ïa ka jingkyrpad jong uta uba la shah leh bymhok. Un ym kyntait ïa ka jingduwai kyrpad jong ki khunswet. Te ka nia ka la ih mo, la thiah um mala nia hyndet mo. Peit. La ih kein mo. Ka doh ruh ka la jem. Te sohlah ruh la jem. La ih. Te kane kawei ruh ka la ih. Mo. La ih. Ka la sangat lut ko mane. Ka la ih peit. Wow. Ka ih bang ha ka doh. Nia pat ban sdih i chips ne kumno ne. Mo. Sdih chips. Hangne mynta nga dang shet u phning ba ngan sdih noh ïa u sohlah ban sdih chips mo, kane hynmian nga ong. Ani? Ha? Ine ïa i hynmian nga i ong ba ngan sdih chip. Te nga hap ban ap shuwa ïa kane u phning haduh ban da ih. Peit nia sohlah mo, sdih kumne. Mo. Te, pynei phi sia te la ih. Mo. Te ba bang bha ban da sdih kumne te. Te paralok peit. La ih mynta une u sohlah. Peit i bang bha. Te nga la kum thiah bun plan phning la. Tam bun mo phning. Mynta kin sa wan bam ja kito mo. Ki pat dei ban wan mo. Paralok nga la dep sum mynta. Nga la mynta ong ka la sdang khrit te. Te nga phong noh da kine ki ti leh kein mo. Ïa pat ai. Sa nga mih tu baïong khlieh mo. Sha pynbaïong khlieh, jaka ban baïong khlieh u la mih noh duh ne. Kan. La dep ban shet lut. Nga kham shet la ngam ta sngi. Shet iti i hynmen the jong nga. Nga shu pynïarap ma nga ban shu ot phan, pynot doh. Ta hai. Mo. Nga kham, nga so fresh dep sum. Te sa long shñiuh mo. Sdang ïaid. Shim mo mynta. Sabut u Balang Shnong Umsaw, sabut u Balang Shnong Marpra, sabut u Balang Shnong Mawjngung, sabut u Balang Shnong Mawlyngthoh, sabut u Balang Shnong Laitlyngloh, sabut. Sa ïaid procession mo. Paralok, mynta ngi nang ïa bam ja. Mo. Bam ja kan. Sha sha. Sngewkhian. Haba men. Ini bad ka sha dot. Ka bam ja sien. Ai sien. Da dep bam ja nangne ngin ïa bam en. Pani puri. Pani puri ma. Ïa competition pani puri. Ma duduk. Competition. Lima. Competition pani puri. Okay. Ta ka. Kena tala ïa shen. Pa. Pa tala pani puri. Peit paralok, mynta ngi khlwait sa u pani puri. Te ka dei ka um bam sat, kane dei ka um kaba sat. Ym dei da mo ba nga shet hei, u dei uba nga shu thied na i khun na. Test. Bam ei, long kumno? Shim shu sa leh i shong u. Bam. Pynei bang. Pynei bang te video. Long no. U bang kan. Hindi keruga. Ngot ak ale. Bam ei bam. Kane ba sat. Kane. Katu ba sat, katu bam sat. Me ju i sa ñiad ruh ïa. Paralok, tang katne ka video ngan pynkut noh. Te Te ha kawei ka sngi nga sa shet khnang ïa une u pani puri. Bad pat ngan sa pynei kumno ka rukom shet. Bad ngin sa ïa khlieh kita ki jingdonkam te sa pynei mo ha kawei ka sngi sa ïa leh challenge. Nga la ong pa i Hynmian Mynnyngkong mo. Te ngin sa ïa leh mo jingshisha mut leh mynnin tangba ïa bun kam. Te mynta ka sngi tang kumne hi ka video jong ngi. Pynkut noh. Te sngewbha sa nang ïa kyrshan na ka bynta jong ngi sngewbha ïa. Sa ïa like and share and subscribe and press the bell icon. Khublei shibun ïa. Thank you mo. Kata ka video ka ong thank you mo. Kata ka dei ka khun jong video ka ong thank you mo. Te bye guys. God bless you all. Love you all. Mwah. Bye.